Kasngi utrai balai hakapor adben. Ya kan kasngi utrai balai jong kapor adben la jutep kom ka kaudate Sunday. Hagaktien kasing ila abanong kadai kasngi utrai jong kajing kemen. Kadai kapang balapan pau hagajing pule ka bakanengkong berkebaan ke basyai. Kumta tung ini kemen hau try kajing im Kristan jungi. Menta yang ini apek hendiat ya kajing pule jong kani kasngi. Hakajing pule banengkong nilayos ngau bu sepania lapan menapat ba hagi pai Israel. Bagi dai ban risa kemen nadu do nod amal ba utrai ula rai ban wengno ya kajing pensitam naki. Ulapan kan mauru yaki bau blai udan hapleng jongki barkane kajing don bakar pang jong u kan wan ra jing suk jing kemen. Un salong ru utau nong yele ban wan ra jing job yaki bat un pentamai ru yaki hakajing e jong u. Hang ne usapania lapan i bawat lau blai udam ubitar yaki namar kapop jongki berkajing bampangu handrai hakabakut pat katkom kajing long jong u upen pau ya kajing e berkajing snai dak ba map no yaki pop jongki baro hakajing pule baar u Paulus kentu e Kristan ha Filipi bagi dai ban kemen badan om kurslai hagabau ong tu syat kemen hau try berbor ngong biang tu syat kemen. Kani kajing kemen jongki kadai ban penpau ya kata kajing don jong try hajan jongki. Ukhat uweru eki bagi dai ban bread no ya kajing kuslai baro. Ban pendem ha kajing duai ber kajing kerpat. Rengkat kajing sengongu na kabenta kajing lep ha jong try ublai. Ya kani kajing khot u Paulus u hikayengi bagi dai ban kemen om tang bagi eki baro ki yaj baik ya nanti. Androi na kabenta kalawai bapernai. Bau try ublai unsaai ha ukris. Paulus ulang unuk sa babah kani ke benta ngi bantip habau tho ya kani ke citi udan haga jingdom jong patok wat la kata udan haga jingkemen barukan turu ya kiwei ban bod ya u ka gospel ke kren chapang ka jing e ka jing dong kam ban le isnai ya kitu ke badan kam ya ke jing arab jongi nilayos ngau kumnu ki pa kila kali yo Yohanes haga jing persyang jongki ban imha da ka baki ong tengil le ayu ula jubab yaki da ka baong bagi dai ban yasam ya ka baki don bat lau para wong syayaki jaru badan artli ki sabti unaino ka wai ya ubam don bajar ubadan jengbam unya island da ka ni ka jingkhot jong Yohanes ka penlong yangi ban sngau tho khnang ba nginem suk bat ba kham tam ka mensim ngidai ban don kamen sim basbon berkebekelut ban ya samlang syakiwei ngidai ban long ki Kristan ki baai ai ya ki jingker khu jong ublai na kabenta ka jing bha jong kiwei Joshua Yohanes Baptis ulah hikai berpeniru ya ki nongkrong ka jena bakim dai ban krong palat ya ka balabu ya ki sipai bakim dai ban le bor bat ban hun ya ka tulap ka ba ki layo lang ba kani ka jingken tu ya ki uhikai ru yangi khamtam gitu ke badan haga bor bagi basyakri ya kiwai bagi dai ban long gi bahok haga rukam im jongi bat ngim dai ban sim kabu ya kiwai pat kijing hikai ki bang iyo haga ni kesngi na kijing pule ki dai kini kijing hikai ke banengkong ini ban long gi Kristan gi basbon bat kelut ban sim ban samlang ya ke ke bangi don syakiwai kijing hikai ke baa ngidai bandon ka jingget kle ya laki kam bangi tray bar ban tray hok yaki kajing hikai ka balai ngidai ban long ki bakmen barbor namar try udan hajan jongi bar uyarap yangi ban penulong ya ki jing temu jongi baro en yero yau Jesus Christ